Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Uwei na u samla ka dong Ri Bhoi, u samla Albert Maring na ka shnong Umdap Dumu, u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jinglong jingman jong ka kam saiñ hima sima hapoh ka jylla, ha kaba u la kynnoh ba kat dang mih ki sngi ki la dang hiar bad ki paidbah kim don shuh ïa kata ka sur ha kaba la shu synshar tang da kita ki riewkhraw kiba don hapoh ka sorkar. Haba kren sha ki lad pathai khubor u la ong ba ha ki sorkar ba la leit noh hapoh ka jylla ka dang don kata ka synshar paidbah ba ki paidbah ki ïoh bynta lang la ha ki kam ki jam, ki kam pynroi bad kiwei kiwei ki jingïoh jingmyntoi. Dei naduh ba wan ka sorkar MDA ba la lam khmat da ka NPP ha u snem 2018, ka jinglong jingman hapoh ka jylla ka la kylla khongpong bad kiba ïoh jingmyntoi ki dei tang kito kiba don hapoh kane ka sorkar. U la pynpaw ruh kawei na kaba la paw pyrthei ka dei ka jingdon kita ki high level, ba ïa kino kino ki kam la bat bor da kita ki high level, la ka long ha ki kam pynroi, ki kam khaïi pateng, ki kam kontrak, ne ha ka liang ka ïoh kam ïoh jam, bad kiba ïoh jingmyntoi ki dei tang kita kiba don ha kata ka high level. Ka jinglong jingman jong ka saiñ hima sima, ka synshar khadar hapoh ka jylla, ka ïapher shibun ha ki por mynshuwa bad mynta. Ha kiwei kiwei ki sorkar mynshuwa ba la leit noh, ki paidbah ki ïoh bynta lang ha ka roi ka par ha la ki bynta ki rukom bad ki kyrdan bapher bapher. Naduh ki riew paidbah, ki nongrep, ki nongbylla, ki nongkhaïi, kiba treikam lajong, haduh ki nongtrei sorkar, ka don kata ka roi ka par kaba ktah lang ïa baroh kum ka imlang ka sahlang. Hynrei naduh ba wan kane ka sorkar MDA ha u snem 2018 haduh mynta, ba la ïalam da ka seng NPP, ka parti kaba la seng da u Purno Sangma napoh Ri Lum Garo, la mih kita ki kynhun kiba don ha ka lympung ki high level, ki briew ba don jingïadei bad ka sorkar lem bad ki briew jong ka, ban leh ïa kino kino ki kam, tip tang ma ki, lah tang ma ki, donbor tang ma ki. Naduh ka ïoh kam ïoh jam, ka trei kontrak, ka kamai ka kajih, ka khaïi ka pateng bad kiwei kiwei. Ym don ba nud ban saham ne kren pyrshah ei ei ïa ki. Haba kumta, ki ïap ki rit ki ria ki im tang kita ki high level. Ha kane ka rukom ka ïap kata ka synshar paidbah, ka demokrasi kaba ngi ong, ka sorkar jong ki paidbah, da ki paidbah bad na ka bynta ki paidbah. Ka jinglong jingman ha ka saiñ hima sima hapoh ka jylla ha kine ki sngi, bun tang ki jingïaleh kput bad kwah burom palat jong ki nongïalam. Kata pdeng ki nongïalam, ki nongmihkhmat kiba don ha ka sorkar bad kiba don ha ka liang pyrshah. Wat la bunsien ki nongmihkhmat ki ju pynpaw bad pynsngew ïa ki jingeh, ki jingdonkam jong ki paidbah ka constituency. Hynrei bunsien la shah leh klet bad shah pynsylang pynban ha kita ki nongmihkhmat kiba don ha ka sorkar, kiba bat ïa u lakam synshar kum u myntri rangbah bad ki myntri sorkar. Ka jingkylli mynta, hato ka dei ka jingpynsylang ïa u nongmihkhmat ne ïa ki paidbah? Ka jingburom ïa ki para nongmihkhmat kam don shuh. Ka dei ka kamram jong ka sorkar ban peit ïa ki jingbit jingbiang, ki jingdonkam jong ki paidbah, ban wanrah ïa ki kam pynroi ba ki paidbah ki dei hok ban ïoh. Ym ban shu ai kam pynroi beit tang ha ki constituency jong ki nongmihkhmat kiba don ha ka sorkar ba dei na kajuh ka political party. Ka liang pyrshah ka don ka bynta kaba khraw, ka long kum ka nongkdew lynti haei ka don ka jingduna, jingbakla bad jingdikoh treikam jong ka sorkar. Ban long nongmihkhmat ka long ban shakri ïa ki paidbah ha ka constituency. Haba long myntri rangbah, long myntri sorkar, ka dei ka kamram ban peit ïa ka jylla hi baroh kawei. Kane ka leh kput bad leh shiliang khmat hapdeng ki para nongmihkhmat ka la long kum ka raibi, kawei ka sorkar hadien kawei ka sorkar. Tang ki jingïaleh kput bad kwah burom palat jong ki nongïalam. I kumba kim don por shuh ban trei na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki paidbah ka jylla. Ki la shu bun kam tang ban ïa knieh bor, ïa knieh shuki, tang ban myntoi ïa lade ïa ki bahaïing hasem bad katto katne ngut ki nongkyrshan kiba khmat. Kane ka jinglong jingman ha ka saiñ hima sima ka jia ka daw ka dei na ka jinglyngkot ha ka jingmut jingpyrkhat bad ka jingduna ha ka rynïeng rynïot jong ki nongïalam. Bunsien tang na ka daw ka jingïaleh kput bad kwah burom palat jong ki nongïalam, ka wanrah ka daw bah ka jingsahdien ïa ka dong ka thaiñ bad ka jylla.